The president of Seng Samla Bishnupur Kench today rejected the election of Headman K.B Nongbri and termed it as improper because the tribal chief of Meghalaya had cancelled the holding of Dorbar for the election of new headman due to the COVID-19 pandemic. Speaking to the media at Shillong Press Club, Aaron Nongbri, who also got the support of Seng, said the CM of Meghalaya had given in writing the cancellation for holding the Dorbar. Tingiwan hangni bangin wan banai jingpen syai halor ka jingkran jong uba K.B Nongbri. Dinangaliang ka Seng Samla Bishnupur Kench ka penberapat ba halor uba K.B Nongbri ba ulakam ba ula syajid kum urang basnong ka Bishnupur Kench kalong ka bamde bat ka bakamdan nongrem baga jingtmu jong kalong tang man pensong thu bajalam bakala yikipai nong song Bishnupur Kench ka jingkam jong uba K.B Nongbri ka penlong dorbar banjit rang ba snong kalong ka babakala hadu kata-kata namar ba kilapan jingbet na usiem ka Meghalaya Henry namar na kadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka Meghalaya pula phashaki da ka jingtho panmana yiki banom penlong dorbar snong namar umla banilom pagba nakadaw joga klam kapas ngolingo kolong bahadian ba kilayo ka shithi banom penlong ka dorbar Hendrai kilayat persyak penban ya ka hukum jung usiem bat ki khot ya ka jingelang ka tu ka nengon kaba khamsngo argatin kalong bah kaju kasngi kaju katare kaju kapor kaju upai na ka 19 South constituency kilayom bala pentip do MLA beran-buram jongi unsam pisa skim syaki pagba kani kabo ingi upai nong song Bishnupur Kench wakumno anjit rangba snong da kibro jongka 19 South constituency baro kawe kani ka paushai bakadon ke eke shalandan ngasukwa banbo tang kawe ka jingkeli ya uba K.B Nongbri bathrai ba phiru phiri ubri balanang blastan nei tika juja sa baphin shim permission na kano ko office bab kin IP da ka permission verbally lani da ka ba shuong tang da khtin claim ka jingtha kabas ngolingo kalong ba uba K.B Nongbri umii kini kikam babha balatri ka Seng Samla tinga karpa uba Nongbri neyeno ru kibal bakin tip shwaya ka jing shisha nele shwaya la ki homework shwa bakin kan nekin to shphang ka Seng Samla kan ga sni mdi bangnia ka wang khti ino mdi bangnia kran sniu ino ndingi wan ban karpat ya kinong chong sno ba shwa bakin wan shaka pakai kubor ne ban that ya ke ga long yeng long sam ai bangi kum siem ni de kran shwa ka yeng ka sam lo jong kan ka de ka kam yeng mdi ka bangi ka that namar ba mun shwa that ni that hi ka buram lo jong om ya ki be pat pumen nang ki kubor lam ler sudah ki bam ha nga shukli ge he usim ne he upada habo ai ka hukum usim pakha di jong ka hima habo ai order mu ngili ban sngap ngili ban priya ya ka kumbo pa mu nomor usim ni kum kinang paslong la jet di pa hangil usim khon wan na ka usim tu he usim no he urang paslong ta ita highway ken ngamot ban ayu apa undan kata te beli fiat penbak ya tu bakla ya lam bakla ba undan kata ka close ba ngiru ila puli kata hai ru undan ba ntho ba umla bentung yu acting headman lane la bentung yu acting headman ka song kata dia hajing status